Ki MDC jangka Voice of the People Party jangka KHEDC lambat ki MDC jangka JHEDC haka khatsau tarik yayong kilawan banjingo ya uba H ban sidor nonglang ubadang penlong mentah ya kajing syong tangan hama dan malki nadu kami jangka khandai tarik yayong bandawa na Sorkar ban pendamno ya ka projek lumpong deng. Habakran sekilat pathai Khubor na kaliang uba Paul Soklat ulaong ba kajing ki ke Green Tech Foundation kadai ka badon shisha ya kajing tumu ban pene pensa ya kami mariang bat ya ka saudong saukun. Halor kajing tumu ke Sorkar ban penyeng ya ka resort ha udaulen nong lumpong deng. Uba Paul ulaong ba kajing pensai jang ka Sorkar kilong tang ban Pynbeij bat mar Pyrshah ya kajing dawa jang ka GTF. Ulapan pau ya kajing lengo halor kajing Jingkwah ke Sorkar ban te ki 5-star hotel ha keleng ki jaka mat kham tam ha udaulen nong lumpong deng ubadon ha pedeng ka wa yam pat ka balong ru ka jaka syong jaka sa kijing thau ki baim. Ngilewar mata kasngi nak liang jungi ki MDC jongka Voice of the People Party napa KHDC bakum juru joni MDC jongka Giant Hills ntai ba dami belong wen ki nongket kam jongka Voice of the People Party kuma pli na ka basdang ka parti ke jongi kala ai ke jengkersan ke bateng ya kene ka jing ki jongka neka Green Tech Foundation ka bide bat ka jung tu jongka Sorkar batei ka hotel ya ka wen ke dol nang orang tia po omyam kena duk kasih ke basdang haba kini ki Samla ki Sports Secretariat nak kalian ke parti jungi ke Youth Wing ke Women Swing bat kum diuru ki wipat kini lam kilia leilang Sports Secretariat bat habala penkerja no ikini ki jong President Chairman jong ka Green Tech Foundation bat ki member hene pok malki nak kalian ke lam ke jungi nadu President jungi iba adan ilawan nang tai Dr. Bas Khamar boru iblong spokesperson jungi kilawan ki wipat ki para MDC kilawan kaya jingwan jungi ini kalau ai jing kersan ka ba ting ya ka Green Tech Foundation ngagi skuap nang kan kapor ya kitu giba mo kiba atatian ya kan ka Green Tech Foundation kan ka organisation ka balong genuine bat ka bala tribun bah kikam akan mau ba kat kejeng jabok jeng kawa nan ba ati po nong stone deki volunteers jo kan ka Green Tech Foundation ki bala yar to kawa ki bala tami ki plastik ba ya ki jaklia jeng ka to kawa bat mentangi ikat no jeng khu jeng kawa nan ba ati po nong stone nata kita ki pat kiwa ru ki ba ka Green Tech Foundation kala ya bat pengkhut ka bobot ba kan ka seng ka don temu sisa man pendek pensa ya kan ka mai mariang nata ha ka bide ba kan ka lumpang dang pat ngi iru ba ka seng dei pa ka syukuran tanah jerong kila file ki RTI kila yo ki kod ki sla ki documents ki ba biang ba ba pen i ba ka Sorkar ka don ka jeng temu sisa bantai ka hotel ang tia po dol nong tia po omyam ti kumba ka kan di ka foundation kala pen i ki jing du nong ba ki jing ta ya ka memerang ngirung ya dan ka ju ka sur man pen pau ya ka ka ju ka jing kesan ka pata jungki dan re hapeng ju kita kai barong ngi i ba ka Sorkar pat mo na kalang jo usia minister usu ai ki jing pensai lembaga la patai Khubor ba ki babul ki jing pensai ki jong uhi ki dei ki ba lomar Pyrshah ya ki ai ka ba ka ni ka foundation kalap lembaga ki document lembaga kita ki ka jing ya ka deal ka jongki hapeng kita ki company ki ba te ini sulngok beri baka Sorkar ka kwa bantai kini hotel keleng-keleng ki jaka khamtam yang thia po pung yam mo ba kala kren kani ka seng bat kum juru ki babun kala penpau ba kadi ka jaka ka ba ka benengkong kalong ba kadi ka jaka pelang ka bangi tan ka boarding nang tar ko de ka jaka ka baki nong song joko to ka snong bro saudong jol nong ru ki ha ka batong dok ha ba ki pe ki jakam te ka Sorkar ka suan ban Pynbeij ki Paidbah ka kerteng jaka ta development ka jingwan jong ki tourist chani nyemtip kata hotel ka banteng thi kanu ngut kanu kala man ai kam jam hamtam ki trai song stu bat kam juru ki Samla jo kan kari ka chungi te ngi wan kan ka po ban pan pau ka jing kersan ka bateng ya kan ka foundation bat kam juru ban ai musim ya u chairman bat present jo kan ka foundation u bala song sat khan matani lah handrus ngi mene ki lawan ki Dr. ban pe u ten rei ka ba ki nu lam ni ki thu ba nadu ba ki wan hang ni nadu ka dewan
ka Sorkar kam chimla pha ye kini ki officer la kalong ki magistrate ni kini ban wanra ye ketika jung pensyai kijing Pyrshah le ki clarification ke jung ki le ki jing thok jing tar jung ki bakin dispute le bakin affair ba kata ka jing lap jung ka foundation ni la syu I bala syukran namba ki la patai Khubor kini ke pen I ba ka Sorkar ka themu bahkan yang baik akan orang bantai kini kota tende ke baka parti kala pempau ke bawa presiden jung ora pempau bala ka Sorkar kaya bi sangat bahkan dia ka jung themu ku joka ke parti jung ikan peluang ke jing hi ban ngiru nak kaliang juki MDC ngangai bat baro amtang ki bakarsan ya ka VPP ni baro ki Paidbah jung ka jung ken milang ban penbodo ke Sorkar ke bakadi ban penduk no yang ni ke projek amar kalau ke Jingkwah kami mariang kalau ke Jingkwah ki pak juga ni kari ke jungi bat kamtam eru I bakamdan ke bakhut ke basuba hakabide bakani ke jung themu yang ke Sorkar bantai ya ka thi ka hotel lang thi kalau I ruba ka thi jaka ka dai jung ka Pynbeij distribution te murai nakaliam jung distribution pat ka I pat ka senjam man sim pia thi popong ngam ki don ki benta ki bahap mangi apa ka distribution le kan ni ke jakapat ke baka Sorkar ka thu bantai ke hotel bat kemjur ki baham ki jaka hi jong ka power department mo jaka MECL te kemdon ke ni jaka ke bahap apa ka jongi mana dei ke jong don ki jaka ke bahap mangi apa ka distribution ke hap sim NOC nangi bat ni dalil nginum ai kata ka NOC ka mangila penpau ka bide beketu ka jadi pujo Sorkar ban bu itu ka jaka juga kali ka terus orang tipo nang lam hadu mentangi ngimangi ka NOC mengingi pek ngimong ya bahkan gin priang tak ka development dan ngipek lu ya kajing pendek pensak kali kami yang kali ke ba ala ai yang hindi turis bon sini kuak ban pek ki hotel ke 5 star hotel kuak ban pek kajing itanat kamariang baleu terus ulai syasora baleu ulai syapo molnong kuak pek kajing itanat kali kamariang ni ka Sorkar ka jungi pat ka cuka ban Pynbeij ban tei kita ke hotel bagi ta hotel ki dia nak tak kajing metoy ki jong ki katok ni kamar pen metoy kali ka ri ka jungi ngathai ngam kam ong ban ong mangi ki don kila patai Khubor ki bala pendi ba ora ka Sorkar kon kanam pom uwe uding dai kajing pom diang ti lempom nang kalayat kalong in blak an wai kala pau kila patai Khubor pau da ki jing sisaru bala pom ki ding tu to ong ban snai kita ki temporary ngam tip snai ki darah ni de snai darah kam pom ki ni kalong ken ngon kamar sim ki tu ka dol nong tu kajaka ka betul ka orchid hotel la biang pagi jaka hantu betul kamar sim kata ni kajing sim ya kata kajing themu yang Sorkar kajing kita mas Pynbeij bangila ban tei kita ki hotel bangila ban kering ki to sai kata kajing wadi ketur sin kat kano de kam penbetoi ya ki Paidbah jong keri kajing kadi ta kajing themu jong Sorkar ban jong ki katu kat ne tang ban penduspa elade ban ditatno ban pen dililam no iki kendo ku siap ki ba ke jing penlong kamar yang ka itanat ba kumjuru ka ba long lu kata ka joko pom mo kajing aja dok hai ki Paidbah no sosang kemudian sodong jong ka pungum yang